Te ki kali jong ngi kumba ong Bah Mantei ki dei ba ka liang ki para dkhot mynta la ar bnai ki sahkut ha surok. Ban ïaid sha rung ruh ym long shuh, ban ïaid sha neng ruh kim long shuh. Te ka mut ba ka bai bam ruh bapli ngi don, ngim lah ban da khlem da ai khublei, ki don katto katne ki police kiba dei ban peit in charge ïa ki police station lane ki outpost bapher bapher. Ki la ai ka jingïarap lane ki paidbah ruh ki la mih shakhmat ban ïa pynthied khaw, mo, ban ai khaw ïa ki rynti. Dam dei na ki, dam dei na kine ki nongïarap Samaria babha. Nga tharai bun ki driver mynta ki la poi sha ka ïap thngan ha ka shiteng lynti. Ban ïeh kali ruh ym long, namar ka dei ka mar kaba mata kaba rem, kam dei ka mar kaba shu long ka mar kai mo shu shane. Te ban ïeh ki malik ruh kin shem shitom kumno ba kin ïap ki kali surok ki syngkien. Te na ka liang ka jong ngi, ngi la pynsngew ha u Deputy Commissioner ba nangne shakhmat haba phi shim ïa kano kano ka rai, sngewbha da ai bynta lang lane ban ïa pyrkhat lang lane ban pynsngew lang. Khnang ma ngi ruh kiba kwah ban ïatreilang bad sorkar ngin ai lang ki jingmut ba ngin khnang ba kan ïaid beit kan ïaid ryntih kane ka kam ha kaba la ka sngi. Te kane ka jingpynbna ïa kane ka lockdown, kiba bun ki kali ba don hapoh West Khasi Hills District ki la sahkut noh. Ba la shah pynthut lyngba jong ki bor jong ki pulit bad kumjuh ruh na bor jong ki district. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi sngewkhia kaba ïadei bad kane ka jingïakynduh jingeh jong kine ki nongñiah kali bad kumjuh ruh ki trai kali ba ha ka jinglong ka jong ki ba lyngba ka jingblock lane ka jingpynbna ïa ka order lockdown ka la ktah ïa ki bad kiba bun ki la sah da ki bnai lane kumba ar bnai ei ei. Kumba ngi tip mynta ha ki bynta jong ka West Khasi Hills District kiba bun ki trok kiba kamai ka mut ba ki la shu sahkut noh hangtu. Te kane ka jingsahkut ka jong ki ka la ktah ïa ki bad kumjuh ruh ki don ruh wat ki driver bad ki nongñiah kali kim don shuh wat tang ïa ka bai bam bai ei ei. Te haba ïadei bad kane na ka liang jong ngi ka seng ngi la leit ïakynduh bad u DC. Te ngi la leit ïakynduh ruh bad u SP, hynrei na ka liang jong u SP um don, te ngi la ïoh ban ïakren bad u DSP. Te ha kane ka bynta na ka liang jong ngi ki seng, ngi sngewkmen ba na ka liang u DC u la kular ba un leh ei ei ha kaba ïadei bad kane ka bynta. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong u bor jong u district ki leh kham kloi noh ha kaba ïadei bad kane ka bynta kaba ki la kular ïa ngi ki seng balang kumjuh ruh ïa ka association. Bad na ka liang jong ngi ha kaba ïadei bad kane ngi nang ïa bud dien namar ba ngim kwah ba u para doh para snam jong ngi un shah ktah lyngba jong kane ka lockdown. Ka jingktah ba lum ba bun mynta lyngba jong kane ka lockdown kine ba ñiah kali ki bun ki longïing longsem kim ïoh shuh ïa ka bam ka dih namar ba kim ïoh kamai shuh. Kata ka dei kaba ngi kum ka seng, kumjuh ki seng balang ki don ha kane ka por, ba ngi pynpaw ba na ka liang jong u bor district ban ïa.